khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingpeitngor ïa ka rung ka mih jong ki bar jylla ha kylleng ki jaka jong ka thaiñ West Khasi Hills da ki kynhun bapher bapher ka la ïai bteng. Hadien ka jingjia jong ka jingkyndang jong ka sorkar Assam ïa ki briew kiba nabar bad kiba shong be-aiñ hapoh ka jylla Assam. Halor kane ka bynta ka Eastern West Khasi Hills District, ki pulit ka district ha ryngkat ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement Eastern West Khasi Hills District lyngba ka Anti Influx Operation Cell ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew ki la pynlong ïa ka jingap pahara bad ka jingpeit pyrman ïa ka rung ka mih da kaba talasi bad peitngor ïa ka jingwan rung ki briew kiba nabar lyngba ka surok bah National Highway 44E ha Lad Kyllang kaba hap hapoh ka Mairang Block. U President jong ka seng HANM, u Bah Artist Ryntathiang, u la ai ka jingkhublei ka tnat pulit jong ka Eastern West Khasi Hills District kaba la lah ban ïasnoh kti lang bad ka seng ban ïadon bynta lang ha kane ka jingap pahara ïa ki bar jylla kiba khlem kot khlem sla kiba biang. U la ïathuh ba ka seng ka la sdang ïa kane ka jingpahara hadien ba ka sorkar Assam ka la pynlong ïa ka jingbeh ïa ki bar jylla na ka jylla Assam bad namar ba ka jylla Meghalaya ka don markhap bad ka Assam bad ka ri Bangladesh, kiba bun jingma lada ym shim khia ba ïoh kin wan rung ha kane ka jylla kiba rit paid. Shuh shuh u la ong ruh ba ka seng ka la pynbna sha ki paidbah nongshong shnong ban long kiba phikir halor kane ka kam bad lada lap ïa kino kino ki bar jylla ki bym shym la biang ïa ki kot ki sla kin pyntip sha ki seng bhalang lane ha ki bor pulit. नहीं, नहीं। वो दिखाइए ना, आपका voter ID थोड़ा। आपका मस्ती नहीं करना क्या? इतना मालूम नहीं है। लीजिए सर, ये हमारा लाइसेंस है, ये आधार कार्ड है। ये पैन कार्ड है। हो गया? बोरो ना? हाँ, बोरो। आधार আছে? हाँ। Te mynta ka sngi ka 1 tarik August, na liang ka HANM Eastern West Khasi Hills District, hadien ba ngi ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba ka Assam ka la beh noh ïa ki khar Bangladeshi kiba shong ba sah hapoh Assam. Na liang ka HANM Eastern West Khasi Hills District ha ka jingtrei ryngkat bad CC Central Body Seng Kmie, mynta sngi ngi la sdang ïa kane ka operation ban check ïoh lehse ba don na kane ka surok ka jong ngi ba ki ïoh ban wan rung na kane ka surok. Ka daw na ka liang ka seng ngi mih mynta ka sngi. Ka daw ka long ba nga kyntu ïa ka sorkar ba la bun bun snem na liang ki samla jong ka jaitbynriew jong ka Bri Hynñiewtrep ba ki la ïakhih na bynta ki daw bah ban ïoh noh ïa ki aiñ kiba kyrpang kum ka ILP, ban leh ktien Khasi, ban pynbeit noh ïa u pud u sam. Na liang ngi ka seng nangne shakhmat ym dei tang mynta sngi, na ka por sha ka por ngi mih madan ïoh lehse ba ki don katto katne ki briew mo kumba ïohi ha ka por mynshuwa. Wat kita ki dalal kiba don kiba kwah ban pynrung tuh shane sha jylla jong ngi, sha ka ri jong ngi ki don. Te ngi tieng ngi smit halor kata ka bynta ruh ngim se ngi mih madan hi noh. Kaba sdang mynta ka sngi, naduh mynta ka sngi ngin sdang ba na ka por sha por ngin mih madan. Ha kane ka sngi nga ai khublei ruh ïa ka police department ba ka la don bynta lang bad ngi ha kane ka sngi. Wat la ngi khlem pyntip ïa ki, ba ki la poi ban ïa don bynta lang ban check ïa kita ki Bangladeshi mo. Khamtam ïa kiba wan rung kyrthep ban buhai shnong. Namar kane ka ri ka state ka jong ngi ïoh lehse ba na Assam kita ki 20 lak ngut ïoh lehse ki poi shong shnong ha kane ka jylla jong ngi. Te shaei ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan long. Te mynta na ka liang ka seng ba ngim shong tli kti nangne shakhmat. Ngin dang ïai mih surok na por shapoh. Bad sdang ïai kyrna ruh ïa kiba don hangne hangtai lehse lada ngi ïoh jingtip. Namar ba ngi ïohi ba ka sorkar teng teng ngi ïohi ba ka leh mynthi haba ïadei bad kane ka kam ba na ka liang ngi ngi mih madan. Namar balei ha kine ki sngi kiba la dep ngi ïohi ba uwei u myntri khynnah ruh u dang ong ïa kita ki aiñ ba ka dang sah pangding hangtei um don jingtip ei ei. Ngi sngew lyngngoh na ka liang ka seng arsien kynthih ngi la wan ïakhih shaduh shapoh Jantar Mantar Delhi. Hynrei utei u myntri u ong ba ngam tip. Te nga kyntu ba ki myntri sorkar jong ka jylla ba kine ki aiñ ba naduh la slem slem ba ngi dawa ba lada phi mynthi shi mynthi ka sa don ka por na ka liang jong ngi khun samla ngim base ngin shim da kiwei ki sienjam. Khnang ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan im kan sah kumba ka ju sah naduh ki por mynshuwa haduh kine ki sngi. Ïa jong ngi ka seng HNM Antakhasi ka la pynlong ïa kane ka Anti Influx Operation Cell hangne ha Ladklang kum ka dak kum shi bynta ban pyrkhing lane ban teh lakam ïa ka jingwan rung jong kita ki Bangladeshi ne ka Khar Muslim. Kum phi la ïohi ha ki social media ba ka Assam mynta ka trei bor ban beh noh ïa kine ki Khar Muslim lane kita ki Bangladeshi. Te ka jingkylli mynta ka long shaei kine kin leit. Bad kum ba peit pyrman jong ngi ka seng ngi ïohi ba kane ka Meghalaya ka dei kawei na kata ka ri kaba suk bha ban rung. Namar ngi don ïa kata ka interstate boundary bad kaba jan bha bad ka Assam bad ngi don ruh kata ka international boundary bad ka Bangladesh. Te kane ka long ka buh jingma ïa ngi u paidbah uba tang shi troh. Lehse kin wan hiar kine. Na kata ka daw ka seng ka la pynlong da kane ka Anti Influx Operation Cell bad ngin sa leit ruh ha kiwei kiwei ruh ki jaka ba ngin pynlong man ka por ha ki jaka kiba kan ki donkam ba ngin ïa ngin pynlong. Te kawei ruh ngi kyntu sha ki paidbah sngewbha ban ïasnoh kti lang ban ïatei lang bad ka seng. La ki ïoh jingtip lane tai sngewbha phone sha ngi lane phone sha kino kino ruh ki seng bhalang khnang ban long ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Hooid na liang jong ngi ngi la ïohi ha ki ba ka sorkar ka la shim khia halor kane tangba ngim long sorkar. Ngi hap hi ban ïatrei. Man ka por hi ka sorkar ka leh da kine da kitai ïoh lehse. Te ngim lah ban shaniah khnang ban wanrah ïa ka jingshongsuk jingshngaiñ hane ka dong hane ka ri bad ka ri jong ngi baroh kawei. Te ngi kwah ban ai kti kamon kti kadiang na ki paidbah ruh ngi kyntu ba ngin ïatrei ryngkat khnang ba ngin lah ban teh lakam ïa kane ka jingwan rung kyrthep jong ki Bangladeshi.